khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. Ka Nongpyndeng Sports, Social and Cultural Club ha ka 29 tarik u Ïaïong 2023 ka la pynlong ïa ka Career Symposium ba shisngi na ka bynta ki samla pule ka thaiñ Nongstoiñ kaba la long ha ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng kum shi bynta ban ai jinghikai bad ban ai jingtip ïa ki samla kumno ba kin nang ban jam shakhmat ha ka wad kam wad jam. La kyrshan ïa kane ka jingai jinghikai da ka YESS Meghalaya, ka Directorate of Sports and Youth Affairs, ha kaba ki resource person ki kynthup ïa u Bah Manuel Badwar, u Bah Golden Star Nonglong, bad ka Kong K Mary Wahlang. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Myntri jong ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, u Bah Valentine Sohlang, u Secretary Shnong u Bah Taining Stone Byrsat, u President jong ka club u Bah Jovel Roy Dengdoh, u Secretary Dr. L L Mawsor, bad kiwei kiwei. What are the three things you need to follow in life and never give up? Be it any situation phi don em, lada phi kwah ïa kata, phi lah ban ïoh ïa kata kaba phi thong. See yourself, what do you see yourself in 10 years? Ïano phi itynnad, nga tharai phi la peit TV ne YouTube ne, you know, you watch your reels and everything. You see inspiring people. So, kine hi ki khyndiat nga kwah, ki symboh kiba nga kwah ban ai ïa phi, ba ki bun ha kiwei kiwei ki jait kam. And plus, mynta nga kwah ban ai ïa phi kawei ka session. If in case of any of you hangne kiba kwah ban leit ïa ki line engineering, there are so many. Ki don bun ha ki field kiba phim lah satia ban mutdur ba ki don kum kita ruh. Te ngi ïaid ka lynti kaba dei ka lynti ba ngi sngewkwah ïaid ïa lade mynne. Nga as a personal experience for myself, nga la dealt with a lot of things. Nga la trei hapoh IT sector. I've worked with telecom, I've worked with brand, I've worked with product management, kumba shu ong noh. Te nga la don hi ka experience ba nga lah ban ong, at least nga la da share bad ki khynnah. Nga don confident hi enough ba, let's say, ka jingkren jong nga kan ai mynsiem ïa phi bad kan pyni lynti ïa phi shaei phi kwah ban ïaid. Ha ka pyrthei mynta, nga tharai nga ka career ka la bun palat. Ka shu long noh haei ba phi sngewbit ba phi dei ban don. What is most important, I think, is kaei kaba phi sngewtynnat ban leh. Namar ha India ruh ka la change bha mynta. Kam dei shuh ka por mynshuwa kaba baroh khoit shu beh thong beit tang ban long engineer, ne ban long doctor, ne ban leh MCS ne IAS officers. Nga tharai katno ngut na kane ka kamra jong ngi ba ngi shong hangne mynta, khamtam phi sa khynnah ba shong class 10, class 11 and 12, kaba phi la decide ba em nga kwah ban long kumne. Phi lah ban rah kti. Phi la decide ne em ba em nga kwah ban long driver taxi. Em nga kwah ban long, ho, hai, ym dei, wat phi ong driver taxi ba ïoh phi mut. It's a career mo, by the way. Ngi ïa pyrkhat teng teng ne. Ngan ong ïa phi, ban long nongrep ruh ngi sngew ba kam dei ka career. Ka dei ka career, lada phi kheiñ shisha, ka dei ka career. Mynshuwa ki briew ki bym lah shuh ban pule, ki pule law. Hynrei kim ju pyrkhat pat ba ngi hap decide ha kane ka age jong phi mynta hi, phi hap decide kaei kaba phi kwah ban leh. Haba phi decide kaei kaba phi kwah ban leh, ym dei ba phi ong ba ngi nga sngewtynnat kato, nga itynnat kato, ym dei kumta. Lehse phi dei ban pyrkhat bha naduh mynsiem, ban pyrkhat bha kaei kaba phi khlaiñ te. Lada phi nang ban draw, pyrkhat noh da kumwei. Lada phi dei u briew ba mon, ba bun ka jingmut ka jingpyrkhat, uba pyrkhat beit tang shaphang kumno ban shna tiar thymmai, kumno ban, let's say phi pyrkhat ka engine kali ka ïaid kumno. Te lehse phi don tu ka engineering bent. Don pat ki briew lehse ki pyrkhat ba kwah ban sumar ïa ki, ba sngew ba kwah ban ïarap ïa ki briew kiba pang. Lehse phi kwah, phi hap long nurse because you have the aptitude for it, no? You cannot be caught in the wrong profession. In the sense, lashai phi la leit da pule bha, da la dep ka jingpule ba la khot, phin sa lap pynban ba ni ngam sngewtynnat ïa ka kam. Ni tang shu ïoh night duty da miet ban leit long nurse ruh, i shu jynjar eh. Te mo kata phi phim dei hi ban long nurse ruh ba sdang. Te phin ym hun shuh ïa ka jingim ruh, suki suki phin sa nang duh jingkyrmen ha ka jingim. Bun ha ki briew kiba kylla ban ïaid lynti tang mynta. Don ki briew ki sngew ba ki la biang ha ka maths, ki kham stad ka maths, ki leit engineering. Da la poi pat ha engineering ki lap ba ym ïahap ïa nga kane. Don ki briew kiba sngewtynnat tang ban shong ha khmat ka computer, ki sngew ne leit computer science la biang. Not necessarily ba ka computer science, phi nang sngewtynnat ban shong computer, phi nang ban leh tang office la biang ne ban leh computer. If you don't want to go into coding, then there's no use. Khamtam ha ka pyrthei mynta, it is changing very, very fast.